Kapor kala abiang bangin sedang no ia kijing syakni yang boleh hendak kapor nak banta kabalang Presiden Moro ngapriang sengmahai pi baro ki permengai biik ki perlok ki perjor bat kiwei pat ki bala banyo sngo banyo snok tilang ban ngila man jaseng lam YouTube channel jong kabalang ngapriang sengmahai pi keteng try bat unang pdim jengi Jesus Christ ngapriang sengmahai kerpang yai pastor iman sheme ke banta banyasam ya kubor tinggal jong play haketeng try but not pdim Jesus Christ inong krending hana kapor inong pastor Reverend Damnat Sun pastor na banta kabalang e panpa ku jing sngu buram mi pi plekloi ban pdiang bat ban sheme ke banta bandon bat ngi kum kabalang Presiden Lomoro lom ne kapor jong jing senglang hakaban peniaj jing seng do pasdang haduk bapenwai badru ban yasam yu kubur keting ka jong blai nyai pi kapor ka bakeluj pen sai ki kon jong kabalang laga kapor ka keting ka jong blai ublai dekat bat pi pastor bat ublai dekat bat ka kubur ka bapilapan kre bakan long ka kubur ke jing sa man sim ka kodor nak banta jongi di kun jong kabalang nak banta ke jing tiblang i pastor Reverend Damnat Sun idon hapo kabalang Presbyterian Jayau hapo ka Jayau pastorate ke district Jayau ke jong ke Shalong Rilum Presbytery i pastor idon arngut ki kun kim syedon dekat bangi te pastor nak banta kabalang ai kublai ya kinga sam jong phi ikong bat ki kun bekena ya syaj ya koch kham tam kenang la bani krisyan ya phi kum ga inga sam kum syakri jong blai haga kam ga phi syakri yo blai tenga IT kapor badang sa api pastor ndu basdang banyalami jia sang ndu panwai bat kham tam e ban sa yang gi kun jong kabalang bat ki wei pat daga kubur ga ting ga jong blai Ubreng kur khui pi un kun khui kubor bat nak banta ka borom jong blai amen ta khule shibon te pamsan ye ki kentin pdiang ki jong pi nak banta jonga bat ingi lang barok bat ngi doai ya ka bau blai un kur khu ling ba ka ne ka por jong ka jing slong ya ka bau blai ling bau man sim jong u unyo banya lam mingi Kektien ke jauh belai ke ong, atu aingu yo utrai, tu khot kerpat ya ke kerteng jong u, tu penbena ya ke jingle jong u, hapedeng ki kenja benriu, tu ruai ya u, tu ruai ki jingiro ha u, tu keren sepang ki kam ki bapela jong u, tu le thau buram ya ke kerteng ke bakut jong u, ai bahkan kemen ke dok not kita ki bawat yo utrai. Ubleun kerku yangi, ini peteng limbang ni kapor, kejing syakri kejongi, dah kabangin ya snok tilang, dah kabangin ya ruai lang kene kejing ruai kaba sis pak nrepulai, dah kakot jing ruai kaba temai, bat sis pak sanpo pendai, nak kaba kamrem ngiwan ya seng dah jing so kemen, ban yaro yu nong penim, dah jing it bat kejing suk cai, hakmi ngiyai ya ruai, kejing ruai kaba sis pak nrepulai. Pan ya roya unong pen ka ching in pan ka ching sung chai hak mi ngi ya
ya ro tu say pan ken tis im you Christ try jing ya ro jam yin ai ni ngu ya mi a try u play bangi la yo katin jong mi Pamilasha haka ding na kapom chong yi lan ba to ya ro jam ku neng per thei ya na ki ching ya ro to say van ken til sim you Christ try jing ya ro jam ngin ai tu hi kai try tu nang pen shai ban snow tu ya ka bo trong mi ki to nun cho isen shalom kos im kampam tu kun to ya ro jam ku ya la ki ching ya ro tu say van ken to sim you Christ try ching ya ro jam ngin ai tu sampan halangkasni tu sakunong pen im jongi hang yosha kritang yami kan ba im ha ro tu say pan ken to sim you Christ try ching ya ro jam ngin ai Shua ya kabangin pai show blay hakmat chok u hakajing duai ngan kule katuk ani ki benta na kaktin ke jong oblay limba ka negapor kaktin ke jong oblay limba ka jingruai sam ka balai punyo dukhat ka basaw ko ong tu pen sngo bhai yala de ha utrai ti un ai hame ya ka jingkwa ka do not jong me tu IT yala ki linti ha utrai tu shanya ru ha u te un penlong yaka ka gospel uyoknis kal nong ka balai de khat khat riu kong na ba ublei u e katta ya ka pathei kat ba ula IT no yolo khun balakham marwe ba u e ru u banget ha u on om jot shu henrei un yo ka jing im bom jukut na ba ublei shim la pha ya
lau khôn sha ka perthei baun pen rem ya ka perthei henrei baun pen im ya ka perthei dau mat khadu e na ka ju hi ka gospel ka nong ka bakhat san de khat ka basau tu yai ne hanga bat manga happy kumba katanat kamla ban seiso naladehi limda ka yai ne hauding so wan kum tama piru limda pi yai ne hanga ngine dwai ngi aingo yeme ko kan rat sa si sen pat lingba jong ka dika janmit ya ka bangi kum ki banget bat ki khun ki jong me ngi la ban kiu hakane ka jaka ka bakentang ya ka bangin yo ban ya te ya slok an syakri ya ka kerteng ka jong me ngidap da ka jing sungu ka bakrau ya me namar ki jing kurku ki ba me melayo ban the ka jing im ka jongi baro sitiyo ngi lala ban pendap iki kam ki jam ki jongi bat menta habangi don hakane ka poru ngim artatin ba kita ki jing kurku ki jong me hi kin yai slay bet kin yai dap ya ka jing im ka jongi kat bangidang syakri bat pendan buram ya ka kerteng ka jong me aduai namar kata lim bagane ka por jong ka jing syakri nado ka basdang kumni ko kon rato ya lam ya ka lingba umensim ujong me baki benta baro ya ka bangin yo ban pendap to ai ken long da ka ji alam lingba jong u ki ban long ka ne ka por kan long ka kum ka jing ai ngu thang ko kan rat ha ka jing syakri ka jong ye me ka ban pen sobha bat ka ba pediang hun khmat ka khet ka jing isnei ka jong me ka khu ko kan rat ya lo jong khu ki khun ki jong me ki badan hang ni don pedeng jongki ki bawan ha pedeng ke jing ele don pedeng jongki ha pedeng ke jing e don pedeng jongki ha pedeng ke jing shitom don pedeng jongki ha pedeng ke jing kendu ki baharukom dan re ha baki wan kum bagak tin ke jong me ka hikai ngi bangin bread ye ke jing kit ke jing kuslai ke jing hame ya rap ingi ko kan rat limba ka por bangin la ban le ya kata da ka bangi ngi IT lut ya la di hakikti ki jong me ban ma mehi balong trai jong ke jing im ke jongi men yo ban pelat yang ni men tahu thmai bat kham tam e ling ba kan jing syakri ba ko khubor ya ka ba me ko kan rat men sandur thmai ya ka jing im ka jongi kurkhu ya la ka jong ka balang ka jong me hang ni hamauro nadu ki nong syara he po jong ka I pastor I bamdan bat ngi ibadan ban ai ka jing syakri ha ka wai pat ka jaka kum juru kini ki teman besan ngi duai ko kan rat ya ka ba me men kersan boriki men ai haki ya ka jengkot ka jing khia met bat men sim bat ya ka baki kinang la ya ka bandang yai pentelun ko kan rat ya ka shalentem jong ka jing yalap ya ka gospel hakane ka dong ka snong ka baki ki shong kisa bat kum juru haki wei pat ki benta jong ka jing im ka jong ki kurkhu ya ki la ka long yeng long sem ka jong ki bat ai ki kan rat bakinang la ya ka ban penya chaprang ya ka kam ka jong mehi kurkhu I wei pi wei na pedeng jongi ki badan hakane ka por batu yalam saya sisin pat lingba ne ka pore ka ne ka jing syakri lingba mensim ujom mek nang baki ai ke barok ke bangin yok ban pendap kinlong ko kan rat tang ya ka ban pendan buram bat ban saki ya ka kerteng ka jong mehi syak skore ke ne ka jing duai namar ngi dem ngi pan ngi kerpat di kini barok ka kerteng ka bahalor ka jong utrai ubelong nong pen im bat unong sius pa ujong Jesus Christ menta bat halakarta amen Hakani ka por nga karpat ki ashes ban lumi ki jiango hadin belum jai ngasoba karpat ya I Mr. Arkongsdam manduai penkentang ya ki jiango ngi duai kokpa jongi wa beneng long ba khoj ka kerteng ka jome long ka bor bat ka burom ka jome long ka jing e ka balong ka jing pen im ya ki khon ki jome nyai ngu ya me au blai ubala ri ubala suma ya ki jinya lenti ki khon ki jome haki sngi ki por baro ki bala lek no nyai ngu ya ki jing yalam ka jome bangila bandon kumni hakane ka janmi jong ka sngi ban syakri ban yaro ya ka kerteng ka jome ban ruai bat ban cha skor ya ka ktien ka jome ka wa men kren ha preng jongi dalau jong usyakri ha preng kata nidon ka benta
ban ra syaki kam ki jome da ki jing ai ki jungi nama katangi duai bamen pen khot yaki bad bamen kerkuru ba shano shabaga balang ka idon kam ban pen don kam kin to ki jing kerku naga khet ki jing isne ki jome ban men kerkuru yaki ti ki balano kelut syaki kam ki jome kin kotrai kumbang ilayo sngo yaki jing ai kibasna syakakam ke jome na kikti kikun ke jome kumta kum kawalangi duwai men kerku yaki hakikam kikti jongki kinang man roi kerhai bat kin yo ru yaki jingkot ke jingkhia kabame me ai ki ko konran padahkan ke jing syakri jongi ya me melawan ra ru yu syakri ubakodo jome pastor iba hapadeng ke jing bon kam ke jong i ban pendep yala ke jong kakam ke melabu kingko kunran ndrai isngau thu biang bakadon do ke banta ban yasam yi tin ke jong me haki khun ki jong me haki jaka ki bame me ai banta yi namar ke jing penret usyakri ubakor jong me kersyanya u ke kunran buka khubor ke ba un bet hapdeng jongi kan long ke jing taimen sim yi man ka sngi bat kan long ke jing pen scam yi ke jinget ke jongi hame haki por baro namangi im haki sngi ki por ki ba ki batan ki ba ki jing hi kai I kumba kin be kerthep wat ya ke jinget kristan ki jungi ko kunran nama kata bat scam yangi bangi nang ya nan sekman news nem ubathumai ki jingmot ki bathumai bangin chenia bat ati tang hame terkhu yala ka jong ka balang nadu ki nong syarai hadu ki rempai kristan au play ki ba ya kendu haki ba bon ki je kendu akalong hakapang ke sitom kaduk ke jing keman ke jing sungpa melong ublei jong ki ko kan raba pa hapdeng ke jing yale ke jing em men kersian yangi bagi jing ya nanti ke jongi kan long ke pejom idwa ye ne sngi baro chi sngi ke jing sang ke barangsa kham tam ke jing sang ying ke bakum ka balang ke ngutrai menta usnem ngin seyo ya ke wei pat kadong bat ngin ken thop lai dong ini dawai yaki khun ke jome bamen pen syok men sim yaki bamen pen scam yaki jingmot ke jongki ko konrat kin mi lem nala ke jong ke ying kesem ban lej ban sunran ban kersian ya kata ke ying kesem ke priang yaki jing seng ying kan long ke jing singa yaki bat kan long ru ke jing temen sim habngin cha skor ya ki syakri ke bakodor jome ki babet yaki jing keren ha ke jing seng ying nang long lem bat ni yaki ne jing seng ru bastang do bawai ibu tiba itu hak ni alam ke jome haka kerteng uji sungi duai amen ngene beteng pada ke jing syakri ke jing yu blai limba ne kapor ke bangin ya snok tilang bangin ruailang ke jing ruai ke basispa arpnyo eswaya ke bangin yo man puson na kaktin ke jong u lingba ke janmet ke jing ruai ke basispa arpnyo sispa arpusan na ke bakam rim ko mensim ke jing pentemai akhir ke bor bakrau penduru ka boj usoitan ka jing sniu nangi tu lao ya kal beneng atrai tu pha yakin nong pop ban penim ai ngin sngo ka tin ka jong me isnai kan ran ai ngin im ka jing roi ka basis pa ar ponyo sim kaching pentemai ayarda kapur pakrau penduru kaput usoitan kaching sniu nangi tulau ya kal Neng atwai tupa yakinong pongpan penem angin snow kaktin kachompi isneken rat angin ringkan ban kisakri jombe palumen
simpan yatre tu penken du yakinong bom pen bao la ka jing ai yakimen sim jong imen ta tu pen pa atwai ba pa angin ma ka jing I chong mi lam yang I Shaka ding na Ki teman bersan ki beidon bat ngi ling bagai ki jan miet ki dekat jong ka komiti balang bat ya pi ki para bangai bi baro kat ki bala bandon hakane ki yeng ki bakantang ka jo oblei bat kumjuru kitu ki bala ban page ling bagai YouTube channel jong ka balang ngayeng hakane ka por sai si sen pat ban ra ya ka jing ai kublei na ka mata jong ilang iwei pi wei aka kerteng ka batiang bat ka badon bor ka jo utrai u balong nong pen im bat nong sius pa u jongi u Jesus Christ ngidap da ka jing songu ka ba kraw yu blei sa si sen pat ya ka bangiyo ya ka ne ka lat bangila ban kiu ha ka ne ka sngi ha ka ne ka yeng ka ba kentang ka jo blei ya ka banginyo ban ya te ya slok bat kum juru ya ka ban sha skor ya ka tin ka jo u lingba ka ne ka janmet kumalapan pau mentandai teman bersan ba kajing kerpat hi kabarit kejonga kalong bang don arngut ki khun bat mentaka sngi ji shisang ngilai don ya kajing temu ban wanlang be ikurim rei nam ki daw ki kam ki ba ya tungkhu imla ban don lang bat ngi ling ban ka pon rei kajing kerpat kalong ken mau lem yangi ha kajing duai ka jong phi nang ba nginang la ya kaban syakri u ling ba ki sap ki talen ya ka ba u blei u ai bat ba u khot ingi bangila ban pendap ya ka mission ka jong u hi nadu ba I pastor I ila phone yang ling ba ki dikipnai ke bala letnyo ya ka ba ya don lem long rekat bat phi kum ka balang hi ya ka banginyo ban syakri lang bat anda bangalai penbai ba I pastor don tangkani hi ka sngi ha ka quarter ya ka ba mentaka sngi jing sha kum ka presbytery jong ka jaseng samlang I don ya ka jaseng samla jong ka presbytery yang te hanok pathau andrei ngamban sing an namar bai ngilayo ban penbai ba I pastor daka pediang bat ko ngu bat burom ye ngala pediang baka gait ru ka de ka jing bu hi ka jo oblai ya ka ba u ula ibit ya lo jong syakri ban penyeng na ka jaka ka bakentang bat daka bata ngala pen ko ngu ban nadu ka kapor ngala phai su blai ru ya ka ka benta ya ka ba oblai u kwa ban kran na ka benta jonga na ka benta jongi lang iwe piwe ling ba ka ni ka janmet bat ngai ngu yu blai bom ju ino abangi duai bat ngi phai su usha skor ujubab bat uai ya ka ni ka khubor bat kumba ka ni ka khubor kala long ka jing pen thamai ya kala long ka jing pen thamai yangi kum ka yin baka jinglong kristan ka jungi kamdei tang habangi wan jing seng kata ka banga kwa ban bu kum ka nong rim le se bangin sotho balei ngi don kam kata ka long ka heading yo Chris haka jing im ka jungi bangin snotho balei ngi don kam yo u haka jing im ka jungi mdei tang mangin wan jing seng haka sing sonde kala kut ka jing dei ka jungi andre ka jing dei ka jonga bat ka jong phi ba unong pan im jungi ka long ya ka ba man ka khlip mat man ka jing ring bat pen hiat man sim kata kadai ka jing dei ka bajan ya ka ba u kwa bat kani hi ka khubor nganget kumba kala ai bor ai man sim bat thau thmai kir kum parkhat ka jonga bat nganget ru bakani ka khubor kan long ru ka jing kar khu na ka ta jungi iwe pi we ki badan hang ne bat kitu baro ki bala ban page ling ba ka YouTube jong ka balang ngina duai ni ai ngo ye me sa si sen namaria ka bangi don ha ka ni ka jaka ya ka bantei ya ka ban ya slok ya ka tin ka jong me kan rat ka ni ka ka tin ka jong me bat na la de ngam don ai ru a ka jing start briu ka jong le no ko kan rat en renga IT pat ya ka ni ka por ha ki ti bat ka jing penya ling ba men sim u jong me hi
Ai baka way pagoi ka kantin ka bami na karamiang sentur kanom long na kajing start na kabut ka bor ka jauh briu and rai ai ko konrat. Baka kantin ka jong me baling mau mensim ujong me unyo ban keren hapadeng jong ilang baro. Ya ka bantau tma yang aning kong. Bantau tma yang i iway piway. Abang in mi nang ne ko konrat. Ngin mi lam rekat kajing pentemai bor ka jong me. Kerku yang ilang iway piway ya ka por pensle. Yau syakri ujong me ku kanrat. Bat keren mami ya kaktin ke jong me hapadeng jong ilang baro. Haka kerteng ka bahalor ka jong utrai ubalong nong penim nong sius pa ujong yu Jesus Christ ngidam pan. Menta bat hala kerta. Amen. Balai kapertei lane balai mangi ngidon kam yu Christ. Kalong ka jingkeli ka bangi ngidon kam banyai pusan man ka klipmat ha ka jing im ka jongi. Bat ngan sedang ha ka por ya ka jing slok da ka bangi ngipet. Ya ka ni. Kei ka ni ka Bible. Ka Bible kei ka Bible ka ktin ka ja oblay. Ngajus no tenat ban bu ya la de ha ka kentin English mo BIBLE. Basic instruction before leaving earth. Kajing hikai syong tenrai syaban ya kadang pertai ngajubu ya lade kata ki abbreviation ki jongka Bible ka bangin suk haban hikai ka Bible kadai ka ktin ka jong nu mde jong jong pi ka ktin ka jong oblay bat ka Bible ka long tang maka ngamtip hadu ka nungut pila ban poi syakane agreement. Kalong tang maka kakot ngalaban bu kata kentun haka perthei ka bakren ya ka jing shisha syapang ubriu. Tang ka Bible. Hapor bangidap pendap ya ka theology nadu usnam arajar pramen chwa. Bat ki wei pat ki pastoru bat kumjuru ki wei pat ru ki baju sontenat ban pulih. Ngaken mau Pi habang ili puli ka theology ngim puli tahe ka Bible. Ni puli shibun ba ki kot. Ka bakentup iki wei pat ru ki kot niam jo ki wei pat ki jinget jo ki wei pat. Ni puli ka Quran, ni puli ka Gita, ni puli ki wei pat ki babun ba ki major bat ki minor religion ki bangiong. Kita ki mo ki niam ki ba he bat ki niam ki ba khamrit. Henry ka habang ipuli ya kini ki wei pat ki kot niam la kalong ka Quran ka Gita bat ki wei pat. Baro ki jing tho ha ki wei pat ki niam ru ki kran ni ka babahas sudah. Mdon ganu ka niam ka ban hikai ka basniu. Ki kran ni ka babah. Henry ka ba pelong kerpang sepang ka Bible hi ka don ni ka wei ka jing long haka ka ba per bat ka ba kampla ka ba habang ipuli ya ka ngisngu thu ya ka Bible. Pi abang ipuli ya ki wei pat ki kot. La kalong ki wei pat ki kot niam je ki wei pat. Baro ki kren syapang ublay. Bat kumno ban bot ya ki katu kat ni lesi ki an ka rukom ka bangi deben im. Bangin don ka jinge suk ka jinge bha, ka jinge teli, ka jinge dei ba kamariang bat kum tar teter. Henry ka ba pelong ya ka Bible ka ba kam kerpang ban nget. Bat ka bangila ban smutu neki wei pat ki kot kalong baka Bible ada pipuli haka dap de jing ya thu khana sa pangki briu. Kata kalong ka unique bah ka jing long jong ka Bible. Pipuli ki wei ki kran be tang sa pang ublay udeti. Henry la pipuli ya ka Bible kalong kerpang haka baka kran sa pang ka jing im bala tho haka ki story nglaban bu itegentin sa pang ka jing im jong kibrio. Bat pin shem haka don shibun ki jing bakla jong kibrio haka Bible. Balai bisu tu haba pipule yus im debet. Ubrio ko mga mafi. Usyakri uba koridor jo ublay. Henry haba pipule kat uta ubrio uba haka bor haka burom haka jinglong. Henry haka jinglong brio ke jong utelot ukelon uhap uliat ule ya kapop uklim ka relate bat ka ka wajah ka society ka bangingi im kibriu ka jinglong jong kibriu namar ka tangis nutu habang ipule ya ka Bible
Kam keren baik tang syapang ublay, henry ka keren syapang ka story jong ki briu ki ba im. Ka basong tenat pakalong bau David im ba sakut hak kata gajuk ke jinglong dak dot nut baro ukat upan map no blay ka don kam yang ngi ban long kumta. Ngimla ban syong hun hak pop ke jongi. Habangi sung thuk gi lek pop simple solution ka long pai shu blay pan map. Ku bale David pat uyo ya ke jing map. Habangi pule syapang ke jing im jong Samson ngi sung thuk balai. Ka ja ka im lang sa lang ke jongi. Samson tang hakawe ke briu mo hakawe ke kentei ula liat bat ula kelon no kaja hakini kisngi haka imlang salang hakawe pat ka kentin ngi sngo tenat yakini ki khana namar baki dei ki briu ku mangaban mapi ki bakran sapang ka jing im ka jongki bat ki berrelit bat ka jing im ka jongi hakawe pat ka kentin ka Bible ka dege ka pi ka Bible ka dei ka jing pen pau dei tang ya ublay ningkong henry ka dei syapang ka jing pen pau syapang ubriu klem ublay ja ayu lada ubriu don bat ublay amar kata katu dekat banga pule menne ngingi long tang kitenan kata ka dege Bible ka reveal syapang ka jing im ka jo ubriu klem ublay. The Bible is really God's story about man's history. Kata ka dege Bible. Ka Bible ka long ba ublay upen pau hobriu ya ka ka ba ulong bat balay ba udon kam. Ka ba mut manga mapi balay ngi don kam ya ha ka jing im ka jongi. Ngila im hagini gisngi ba ngila kiu ka jing nang jing start ke jing tip ke science ke technology ke baper ngila don hakar kom perkhat ru ba teng ngi sngo bangim don kam syu yu blai ngila im hakabakum kita kapor mentah pet ki jing penmi hakini ke sngi ki advance kam tam le hakabai dei ba science ba technology ki bla shir khai ba teng ngi sngo bangim don kam syu yu blai ke jing im ke jungi ngi don hakabakum kita ki hakiti ki por ki bangi im bat ki ba bon kam tam le ki khun samla ndai bang penrem henry namar bala bon ke jing hikai ngi perkhat bangim don kam syu yu blai ngilarung sa ke jing long atheism bam nge chu yu blai bat nga kan mau la da pilayo wan puli ya ka we ka kot ba tho we briu u badai u atheism u atheist u bam nge yu blai u tho ya ka we ka kot bat kata ka kot ka kerteng jo kata ka kot ka long mukut ka kerteng jo kata ka kot ka long the case against God ka mukaddama persya yu blai u tho ya kata ka kot bat ha kata ka kot ulabu ya ka case ba kumno kini ki syapang jo ublai dei mangi ki briu ki ba thau yu blai u tho kata ka kot ulong ba ubriu ula thau yu ublay bat ublay ulong tang ha ka jing mut jing perkhat ka jongi ki briu bat de ki briu ki bala thau si shay ublay mendan ublay u Jesu Christ u gen tho ha kata ka kot la da pilayo ban puli ya kata ka kot u Jesu Christ u de u tau briu u ba ki khat we ngut ki bot yu bat de si shay ublay ndrai kita ki penlong blay yu tho to briu bat uneu briu upen kut ha kata ka kot jong u ka ba he bat ka ba reben ka conclusion ka ba ai na su ai tang ka summary ka bu ong dan blai dan blai ha ka perthai la da don ki bakum kita ki kom perkhat ki belab sut ki jingmut jong pi nga kwa ban pen shai tang kat ne syapang ka jing bam nge ya ka jing don ka jo blai ka jing ma ka ba up ka jing ma ka ba krau ngala ban ong ka ba up ya ka society ya ka imlang sa lang ka jongi pitharai de mano ka thma tharai ide kita ki jing jah ka society ka jongi ki para pengai be mdan de ki wei pat ka jing ma ka ba krau ka ba up ha ka jing im ka jonga ka jong pi mdei de ki wei pan de mangi hi ya ki species ki jongi hi ubreu hi ulong ka threat ya ka society hi ya ka imlang salang bat yang hi ngimlong ki ba start ko mangila perkhat pule ya ka history pai sha ka bala ja pai sha ka history ya ka jing im ka jongi
Kini ki pensisha ba barok ki jing start ki jongi kim shim la ai ya ki jing shakri kum ba ki deban ai. Kanuksa. Man ba pipo ying ne ki kam ki jam ki jong pi le se so tanat pe TV la ne pe ha ka YouTube channel ba kum ta ter. Mo. Man ba pi plate ya ki TV la ne ya ki social media ki jongi tangi ki engi yu I tangi ki dur jong ka jing penjot kajing snam, kajing yap, kajing lek persyak, kajing syun, kajing syepting, kajing duk, kajing kerduk, kajing lek bejot, kajing penyap beriu, kajing petwir, kajing penkeriak jaka, lene petwir jong ki beriu, kajing jaka besosi jong ka bariang, kajing bentai bom, kajing bam tikna ya ka kot ka kiak, kajing ha kajing wan buhai snong jong ki wei, kajing bam sap, kajing sniu, ha kajing hiar jong ka akor ka buram, kajing kelah, ha ka liang ka syong ka syong man bat kum ta ter. Kita baka fit yang iman kesni. Habangi puli yang tibi ki jongi. But kini ki sakhi ya kajing shisha ka bamla ban len bangi long mangihi ki nong shun ki basniu tam ya ka society. Kajing kiu hakaliang jong ka kot ka khiat. Kajing yalang niam religious conference ke bengi ong. Kajing yat pajba jong kajing suk peace march kajing penbena ban sange ya katma kajing suk haka perthei barok kini kitwa haka jingle jongihi. Ubriu upenyap dalade yalade. Manu basnai ki yeng kalau yeng mani ki yeng ke bengi sa ngi ki briu. Manu ba penjot iki bangihi. Pet kerja ayu hakiri ki baper gini ki sengi ki mentah. Dei mangihi ki bom ye kita ki yeng ki jongihi. Ngishna ye ki tiar ya le bat ngi pendon kam de haki weipat de haki spesies ki jongihi hak ngihi ki balong ki kun ki siu ki jongihi. Ngi tau ye ki dawai ni invent ye ki medicine and ringi buri ne kita ki badon kam ek. Ni tahu ya ke teknologi ke WWW mo World Wide Web dah ke perkat ban pensuk dah perkat bagan solve ke problem ndrai pai kini kisngi lingba jong kataru kadi ke solution sipor ndrai kata ka ju ke solution ke kala ka problem kini kisngi haka ba ka jing penjot jiki kon kikseu ka akor ka buram namar haka kti ke jongi haka simpri akti ke jongi pilala ban yu I ya ki dur ki besyirkai ya ka bakam de yang i bangingin im ngila im ha ka bakum kata kejelah ngilong hi mangi ki nong shun ki bakrau tam ya ledi ke jing mut jing perkat jong ubriu ka thau ya ki jing ki ba ngimla hi dalade ban penbet dalade ya lade. Kalau tik kumbangingi penon kami kini kitiar electronics, uni mikrofon, dak si ka istri bidang pitiat ayeng, dang thamai brand new. Kalau belong ke internet kanu ke fridge ke jongpi, kalau belong ke bahek kanu ke TV ke jongpi, kalau belong kanu ke jing ke microwave ke jongi, henry ladak emdan ke light, emdan jingmut kitiar. Namar katangi don kami boleh. Ngila im haduk kata-kata ublay utau yo briu hakata karukom ba umla ban trekam lani ban function plem ho ula design yo briu hakata kadur ba numla ban function klem ublay namar kata ngi so thu bha mentang ngai haba puli tu khot gilong tangki tenan ngidom lah ngila kulumar ya dia haduk kata-kata bangi seperkat ngi poi ngi serung kata jeli jong ke perkat bam dan blai te lada ublai udon balai usya gini ke igin jah ke im ke jongi pi ngila lehi dalade ngila start haduk kata-kata haduk bangi ngin shim ya ke im jong no tang dei wei dawai kuli khot eka ka abortion
Kerja kata, hakikat tu kat ni ki doktor, hakikat tu kat ni ki hospital, bat kat tu kat ni ki klinik. Ngila long advance haduk kata. Ngila hakabakum kata kejuk. Ubriu utau ya kilat ya keban penjot daladi ya ladi. Bat ngaju perkat bat puson pi, ublay judan problem bat ki wei bat ki jing tau ke jo. Lada utau ya kedok ka function ke jong ka de bandon ke don tek betang hang Kam jumi nang tu, hendrai ke ke bau blay dan problem ke de yang ni. Namar ni ju invent ya ki jing ya kita ki solution ki ban penjot daladi ya ladi. Bat nang ta ngi sarung sya kata jeli jong ke jing do jeng kerman ngi sapoi sya ke depression ngi sapoi sya ki jing perkat ban ong ba dan blay. Hendrai ngaso ban ong tangkat ni. Lada pi layak leng bai kata kekot lada pi 4 scam ke jinget so bahawat 60. Ngadon tangkat ni ban penpau leng bang ne kepor. Ban ya ka bangas ngap ya ki opinions ki jong nu ka kamsuk yang nga ban ong kumbo ka proverb ka ong trust in the Lord. Dangla yang nga bangas syania hau blai de ka donut baro ban ha ka jing snow jong nu. Rengkat baga jing kiu hakaliang joka sayan bat barok ki jing start ke bangidon ke jing kiu haki rukom ki bapher Henry ke bakam sosi ke long kat ni ngila advance kat ni ngila kiu ru ke jing temu ke babah sudah gini badon mau la kalong bandon ni ke internet ke babah Henry kata ke ju ke solution ke kelalong ke problem yang ni mentah Nuksa dang higi ni kisngi kadang ibiang hakawe ke WhatsApp group dang phone we ubriu ngam tip de mano besya ba poi ba receive to phone wong ngade pastor tip na South Africa ne ngatrai pi bun pi yo ling ba ki WhatsApp message ke jong pi wong ba kandon ke meeting sibet so bahasa klik ya ta link kata beje tu to ubriu ru jubab wong la de pi de pastor te beli pi phone yang directly ngade yu nga ngine dua ilang all those things belapan mi ha ke jinget tu tahu beri upoi sekejing bitar uang lada bedi pastor tu boleh memani kenduk bayang. Mekran kum kita kike te habakut kejing ekran udai uhakas. Pi kat ningil advance ndre kita ki jo ki solution ki badai ki ban panbai ngi kide kita ki ba create ik problem ki jongi kini kisngi. Kamtam haba pai ki kon samla ngi jot hadokan ni. Ki bon ki jing hagan ka pertai ngi yo la ngi pai tang si post ne men shwa ngi pat don la dai kran kamtam hagan ka ri ba ki jongi handrai ling ba ka jing kiu jong ki babun ki jing kiu ka jing start ngiru ngi perkat ba teng ngim don kam shu yu blai habang perkat dang dep khendiat banai kita ya ka jing kha jong Jesus Christ ka Christmas Habang perkat sepang gajing wan jo ukun jo ublay u Jesus Christ. Kada pikan mau gajing yatu kana handa balakayu Jesu u Herod u pa ban penyap ia ki kena shenrang ki badang don hapo arsnem chapo. Barok ule ya kata ada kabor jong kaan ndai besu isyo kumele katu kani ule legally kalong. Badai ban penyap ia ki kena shenrang arsnem chapo kata gajah por bajing kha jo u Jesu. Imshim la yatu ngam simpule na ka Bible na ki wei pat ki scholar jo ka Bible kat nungut u Herod u penyap. Ngam tip. Handrenga syukwa ban IAP kan ka statistik ha usnem arajar iwei bat hadu arajar arpuar tang hari India ngakran palat kat wei teli ki abortion case hakikat tu kan ki hospital ling baki doktor bat ki case bat ki kat tu kan ki klinik private clinic kebaja tang hari India kat wei lak teli ki abortion case kabamut ni penyap tang do wei kuli ngila advance ya kajing embryo ngila kam advance ban yu Herod ngamtip kan nungut u Herod usim ya kajing Henry nging awi pitang arpu wei tang sistem hadu arpu ar kat wei lak teli ki kes ki ba penyap ya kajing embryo ngila start sisha
Ngila kam tebit ban yu herat ban penjot iki kun ki ksiu ki jongi pikwa bangin perkat ba dan blay. Dei bangin sarung sya kata bangkum perkat namar ngile hi daladi yaladi. Pigat yaladi hi shimet ka perthai ngayo i kum ni ka perthai ka long kum ka ling sun ka baja asun beneng ka baher klem ka jingirap ha ka jing stat klem u kompas bat ka bam tip shanu ban pai ngidon kam namar kata ya ka jingirap ngidon kam namar kata ya ublay ha ka jing im ka jongi ngidon kam namar kata ya u Jesu Kris kum nong penim kibabon ki jing tmu ke ba ubriu dan kat kum ke jing hikai ke tin u jong ublay henry ke jing tmu ke jo ublay katakan job kitab Yesaya sau pun riu ong ke jing tmu jong akan job bat ngan le ya ke ke bang snob ha ong utrai pi ya ke jing pen im ning kong la announce sang no ban pen im nadu ba kita ki briu ki ben kong ki la bakla ki la liat akapop hanola ya ka announcement ke ban ning kong chapang de jing pen im hai bat ngan ke kitab Genesis kal nong ke balai hang ta la ai ya ka khubor jong ka jing pen im ning kong mde ya ubriu ublay shim announce ya ka jing pen im ning kong ya ubriu ngasukwa ban reflect ja ayu hang ta pai lengkot ublay la ong yi tiki arngut ki briu wat bam yu tu so ka sngi ka bam me bam men sayap ja ayu ta ka per ki bam yu so bat anda ba ki bam kila shep ting bat kila ri no blay ubsen upen shoy bat ka im kala khet u to so bat kala bam ya ladi nang ta anda ba ka bam ka khlem le ka ailem shu kurim u jong ka u adam bat ki baro arngut kila ya bam bat mar ya bam kila hap bat kila kelon ya ka ke jing tmu ka ba ublay ka program ka ba ublay ula bu nakam ta jongki kum tau blay ulawan hiar se kakper eden bat u adam ulari onda habo blay ula khot yu adam wat ulari ru khaddu ula jubab baru blay ula sotu don ai ka belajar jayu adam ong katai ka briu katai ka kentai ka ba me ai kalau ong yang aban bam itu sok bat ngalabam. Kau ipat ke bentar jong kejing slok kalong ngimla ban keno ya kejing bakla jong isiki wipat. Ngidai ban take responsibility. Namar kata lah dan ngilek pop komu debit pai sublay pan map. Buat penkit ceno. U adam ru kwa ban kit ialah kejong ke bentar kejong u kedau syakata ka briu bat ketika briu ka ba me ai kalau ong yang aban bam bat ngalabam. Anda bau beli pai syak im. Balai phala lek kum ni. U ka im ru sa sisen makaru ka kedau ya ka kti. U teu bsen u pen shoy yang ah. U bsen uba u soitan uba rung ha ka met ke jo bsen. Kum tau beli ula pai chu bsen. Bat dei hang ta ya ka kubo jing pen im ula announcement. Ula ai ya ka announcement ningkong mde ya ubriu ka kubor jong ka jingpen im ningkong ka ba ublay ula ai ka long ya usoitan. Kitab Genesis ka long balai dekat ka bakat sao sengap man pulih. But kumta utrai kan rat ula ong haubsen. Bat ya kajing syun ru ngan bu hapedeng jong me bat kata ka briu bat hapedeng usembai jong me bat usembai jong ka un penluet ya ka kli jong me bat me men penluet ya ka khong dong jat jong u bai yak ni ka kentien ka ba u Jesu o blei u ong yo setan u ai usembai jong ka one seat kam kren haki babon ki sembai henry uang u sembai kabamot utau briu uban penluet ya ka kli ka jong mi mano bakran ni kentien u blei hano ukran hau setan kai ka ba ukular u sembai un wan hangno haka briu
haka kentai kata kadai kejung kular jong kejung penim ka bau bleu ai ka announcement ningkong haka peredan hang ne ublei uang yo syaitan paraphrase mela penjot ya ka program ke jonga mela penbakla ya ka program ke jonga mela penjot iki khun ke jonga mela penbakla ya ka lenti ke jonga ka banglabu na kamta jongki henry menta ngadon ya kane ka plan kai kita ka plan usembai ka bakran yo Jesus Christ usembai jongka usembai un sawan bat uta un penluat ya kai ka kli ka jong mi kai ka kli ka authority ka bor ba un simbiang ya kata ka bor ya ka ba me melakni ne ki khun ki jonga bat ya ka bangan sa ai biang haki kata ka dei ka kubor jing penim kata ka dei ka babalai ngi don kam ya ka jing im jongi balai ngi don kam ya Chris namar ngimla ban yarap daladi ladi kijing le kijongi hi kidi kitahi ki penjot yang apa dia phi kijing in ke history kali ya thu sai kata ki invention kijongi ke science kijongi kita barok khot ki long penban haka solution let's say sipor henry kita ki jog solution ki kelalong ka problem namar ublei ule design yu ubriu hak tagadur kabakhlem ma unum la ban function Jesus Christ dei ma kajing tmu jong ublei na kabenta kajing penkelah kajing pentemai bat kajing im dei tang ha kajing Kristan ka ba pilak ban shem ye kane kawai nong rim ka ba skem ha kajing dei kajungi balai nginget ya Christ namar dei tang ha kane kajing baya kajing kajong ka latei ha ha kajing ka ha kajing im ha kajing yap bat ha kajing mi pat kajong uta ubala khot yang apa dia pi ndon do wei pat kai ka ba ublei ukwa yang ni bangin don hang ni kai kajing tmu kajong ublei kalong ba ling ba jong a ba jong pi ngi pen pau ya ka dur kajong shaki wei pat ngilong kamlu ngilong kajing syai ujisu uwan biang na beneng uwan syakapertai ya ka ban tau thamai ban build biang ya ka relationship ha pedeng ubriu bat ublei habau adam bat ka im ki briu ki beneng kong kila kelon no namar katangi don kamyo uwan ujisu uwan kenang bangin yo ya ka jing im ka badap karhai ka jinglong tenrai ka jongi ka long hakawai pat ka kentien kani ka perthai ka bangingi don kani ka perthai ka bangingi im kalong kum ka colony ka ba ublei kwa pen pau yala ka jong ka jing sensar ka jong ka kai ka colony ka dei ka takari ka basa sensar hakawai pat ka ri ka ba kham halor ka bamut ka ka bangi kile hang tai de ben le thik hang ni nuksa balingi phong sut abangi wan je seng bali phong kot kam de ka riti ka culture ka jungi ki khasi bali deng tai na do bala sensar ngi di ki pareng la colonizing ngi mo onda bala colonizing ngi ka thong ka jong ki ka long bade ban pelong thik ko malong maki de na mar kata ka daw pidi shalai sen sau sen ka bade na mar ki jumlin ne kata ka culture ngi phong kot abangi wan jaseng ngi sanang banyak kali syakadiang ngi imtik kuma immaki por balasan sharingi ublei habo bo yo ubriu ka program ka jo ublei ka agenda bat ka goal ka jo ublei habo bo yo ubriu hakani ka pertai ka long badai ban pen pau ya ka jinglong jong ka beneng kumba ka long hang tai ngi de ban long hang ni namar kata la depi snoto ya kata pin snoto ya ka dor habo jisu ong pi long ka melu pi long ka jing shai ka jing duai ka bo jisu te hikai ong kum no ka jing duai ka bo jisu hikai ka gospel Matius ka sedang kum no ta ka jing duai ngi ju duai haying mane ka sedang kum no ko pa jongi hang no udon ubah beneng ngi identify ka jaka bu usyong udon hai ha beneng katay ka ka headquarter nang ta long ka bakhoj ka kerteng ka jong me baling ong long ka bakhoj
Namar haba ublei ula ong yu Adam, wat bam yu tu sok, lada me bam menyap. Te don kam menyap. Lada mdon bayap uta ublei ukpa unum la syu balong ubakut. Namar kata ai ngo yu ublei nam tau Jisu. Ubalawan sigana ka pertai ban shim ya kata benta jonga bat jong pi kibala de ban yap kibala de ban syap bishar henry ushim ya kata benta bat anda habawan ukit ya ka pop ke jonga bat jong pi bat ka jing khot ke jong pa kan ne kok pa jong i ba beneng long ka ba khot ka kerteng ke jong me nang ta ka sedang ka but kum no one ka hima ka jong me thy kingdom come lem no one ong kam ong le Hendak kita susi ni hak jing long Kristen ke jongi ni perkat ba lek beneng tang dayap ni don le ayu hang ni kai ka thong ka ba ublei na ka ta jonga ba jong pi ha bangi don hang ni bangin long kum no ni perkat ya kata hendak ni ap bai lanu ban yap lanu poi beneng pi don hang ni ban impact e ka de ka pertai ni don hang ni ya ka bangi ngin pen pau ya kata ka dur ka jong unong penem jongi u Jesus Christ hendak ni light ya kata ka gol pun sin One ke hima kwam ong lek bun sin ni duai bagai ke percaya kan kala long beneng mla ban long kamta kam dei ke jing duai ka bau Jisu kon jong bleu hikai wong one ke ka hima ka jong me mut ka rukom sensyar ka riti ka sensyar barokot ka jing long ka jong ka hang ni kan ja one ke hima ka jong me nang ta ka babut long ke ka mon ka jong me ke ka mon ka jong ublei bangin im ka jing im ka badap ka hai ke ka mon ka jong ublei bangin long ka jing shai ha ka ka pertai ke ka mon jong ublei ngin long ka mlo hang ne ka pertai one ke hima ka jong me long ka mon ka jong me hang no kita kija ha ka kendo kum ba ka long ha beneng kata ka de jing duai bu Jisu hikai Bun sin ngi perkat datang dayap dengan lek catai. Katai ka ap ye pi. Handai ka long ka ni ka proses ka bangi ngi pen krek ngin poi ne em catai. Ngi pen dep ne em ya ka jing khot ka jong abat jong pi. Upol ukran bangi ngi long ki a Christ ambassador. Ha ka siti ka jong u. Aba on Christ ambassador pi ki ambassador Kim Ju Sa hari le jong. Ke India ka don lagi ambassador ke jongka Kim Sa he India ki Sa Amerika Australia Japan bakum tater ngilong ki Christ ambassador ngim sa hari le jong henry ngi one foreign countries ngi don hang ne sipor ngi don ha ka pertai henry ngim long jong ka pertai bat namar kata gi don kam ban snu thu ban im ke jing im ka baka dur ke jong ukres ngi kentiu nde ya ladi nde ya no ka thong ka dei ma u bat tang ya u Ngi don hang ne sipor, henry ling ba itai por. Kabakum no ngi im ke jing im. Para bangi bi ki khun ki bala suspa ki jong ublei. Balai ngi don kam yu namar ngimla ban solve. Ki problems ki jongi daladehi. Ngi don kam yu. Dei namar kata ka dau ka perthai ka don problem ya ka Christmas. Mde ya ka jing yap ka jong Jisu. Ka jing yap baro ki yap. Ka problem ya ka perthai ka long kum no la ban kha yu khun ubala kha marwei ha ka jing long sotti jong ka brio ka problem ka rai sangta lada umwan lingba umensi ma khoi ngamla ban shanya ngamla ban ngit ba ula ban pen im yang namar ka juk ka snam lada udon unum la ban sat ya ka snam ka jong henry namar ba wan lingba umensi ma khoi ngatros ya ka jing im ka jong ho namar ulong ba khoi ngangalong ba tingit Ling ba ka jing sat jong ka snam ka jong u haba ukiu halor lum Calvary halor ding pna uyap bat ka sngi ka balai umi pat nga guarantee ka bansawan ka ap ka bedeng henry ka ba sa inga ka long ngan pendep e ka thong ka khot ingi namar kata ling ba ka ni ka por ling ba ni ka janmit ling ba ni ka jing slok ibe ling kot ka ni ka por ai namar kata habangi wan jing seng nginum syukut tang ha ka jing meni ka jinglong Kristen ka jongi kam dei tang ha ka si Sunday ka jinglong Kristen ka jongi kam dei tang anda bangila phong ki jan ki babhangi kiu se ying mani hang no mangi don kumarwai nong rwai shemen sim dor bhabriu u Jisu dei ban yo i hanga yakwa ye pi ba pin bu ye ka thong ba pin yo ye ka nam ban sha ong hai ki wei pat Hakatai la ne hau tei shong u men sim jau blei
Ngangai kata kalong kajing ai men sem ya pi ba pinang marek syakmat. Ki para mangai be ki khun ki bala sius pa jong blai. Balai ngi don kam yu kris sa kajing im kajongi dei namar dala di ngimla. I don kam yu. Bat anda bangila pediang yu upat. Kadei ka benta jongi bangin ya thu lem syaki wei pat. Ublai un kerku nak benta ka buram ka jong. Amen. Ini doa. Aingu ya me nak bentakan ka por ya ka ba me kerku. Bat ngaduai ko kan rat. Ba me men keren hangi. Nang penroi ma me kene ka kubor ha jingmut jing perkat ha ka donut ke jongi. Banginang la ban su thu kham ba su su ya ka jiga dei ke jongi bat me. Bat kham tam e ko kan rat. Bangin pediang ya me. Da ka donut baro. Kum unong pen im. Ya me hi kum unong pen im ujongi. Kerku namar katai ya la kene ka por ya la ka jong ka balang ka jong me. Benon kam ya ka nak ka buram ka jong me. Ha ka kerta u Jisu ngidam ngi pan. Menta bat hala kerta. Amen. Mila poy sa bakut jong jing slok ling ba ne ka por. Ini penwai no yang ne jing syakri bat ngimla klem da pen pau sa sisen pat ka jing songo yu blai. Namar ka jing kerku ba ka jing dorkat ka jong. Bat ngidwai ya ka bau blai nak kerku ya pi ki para mangai be hit. Ya ka bau blai nang yo banyalam ling bagi sengi ki por paro. Ngini penwai no da ka bagini arwai lang ka ne jing ruai ka ba aspa prapo kundai. Nya ka ba kamrim ngadon kam trai ya me uba isnai e. Om don bala ban ai jing suk light na me jing ruai ka ba aspa prapo hadin jong ne jing ruai karpat itu ban pesan IW kasano in sobha ban bu jing ruai lengkot bat pelai ro yangi da ka jing kerku penwai. Ngadon kam traya me umpa isnei om ton palapan ai jing sung hanami ngadon kam angadon kam traya mingadon kam tuker kukunong pen im ngawang sami ngadon kam traya nanga tuan kenpan jing pen soi ki tu bo hapa mijam ngadon kam angadon kam Don kam tuker kukunong pen im ngawang sami ngadon kam trayami tumbang sopanipang Ban klor bantu yai sa mensim katran ngadon kam angadon kam traya mingadon kam tuker kukunong pen im ngawang sami ngadon kam twayamin tuhi kai bangan
Come on, bakut play, Hambi, Panbe, Ngaton, kam angaton, kam, Twayambing ngaton, kam, Tuker kukunong penim ngawang samin. Idway. Baraka bawai no jong gani kijing syakri kajong yeme aubleng. Ngira duwai ba menisnei ban kerku yengi iwei pa iwei. Bangin sungthu ya kijing mayan jong kaktien kajong me. Bangin sungthu ya gani kijing hikai. Kabajil diu kabau syakri jong me ulah hikai yengi kum ki bangin. Ya rab ablei baling ba gani ko kubor. Nyenang ban praktis halaga jong kijing im jongi man kesingi. Ya kejing snowdon kam kejongi ya me kau kenran. Bamen yalam, bamen hikai, bamen betin. Bangila ban im dega bor jong me ling bagi singi ki bor baro. Kerku ya lau jong syakri jong me pastor daminat. Ibalawan ra habdeng jongi ya keni kejing hikai ke bakrau. Nang pso hai ya gatan ra ya kejing long riu bleng. Ya kejing stad, ya kejing syampang. Ban hikai ki banget ki jong meling ba ki sngi ki por ki banang wan hangno haba iyo ya galat ban le kumta kerkulang ingi wei pai wei ling ba ki jing chekri bado pelaj ingi nang di rengkat ba ki jing kerku ki jong me ai ru ba ki jing ai eu Jesu Christ subau trai jing iet ba ubleu pa jing eslok jing pentingan jing betin jing alam umen siamakut Kinlong halor jongi iwei pa iwei. Kinlong ringkat ru. Barki yeng ki sem ki jongi. Kabalang ki jong mehang ni. Lembat upai riungan. Ubamani yo blay uba im. Hasatalak kani ka pertay. Nadu mentabat. Sudok ki babom jukut ru. Amen.